Walada jan kersha makna bai phong ya jingu jing perkan jong hai la ban rong man kapor bai yang keleng kasnong nadu karyam kabe la biang lun na dong sha dong hey kong thei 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 đi thăng mà phi mà nuôi hey kong thei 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 ki long ku puri blai Wala im pong jeans ni juta ki makeup baro saw ayom hangate im juklop bania jong kiway dang lai hi jong la jong compare la isok mo la ide na nong kendo jinglong ba janai hala kasmat kasting ibatip ke shekati ibatip ka kami mesim ka kende wan min nga rumah banga datang dik ba inong i jonga ki kentin balung ya donut ki penung ngam jung ya bangat pe ye pi jinglong ba shi surya nga ki pen shobi kam tum lili haba pirki nga kwa shi sha jong a pinlong tambah pidai